ki paidbah ri. Namar ba ngi i ka jingpyrshang jong kane ka sorkar bad kane ka sorkar kaba shun ïa u trai muluk, u trai jaka, lane ka sorkar kaba long anti Khasi. Mar syn sdang ban phai khmat ki para Garo sha ka Voice of the People Party. Wa, ki la bun kam kita ki minister, MLA, NPP ba ong kato ka dei ka Khasi Party. Haduh katta ban pynsuh ïa ka mynsiem ïapher bad ki dak ki shin ki paw. Ki ong hana ba ngi, ngi dei ban shu pyrshah ïa ka roi ka par. O, ka VPP dei ban shu pyrshah beit. Shah ïa ka roi ka par. Tang ba ngi kwah ba ka roi ka par kan long kaba neh, ka roi ka par kan long kaba sem, ka roi ka par kan long kaba pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Ym dei kato ka surok kaba wanrah ka MDA ba dei khlong ba dei mawai ka kti u la rah. Ka roi ka par hangtei hapoh ISBT. Plie pat plie, la or pat. Bad haba ka roi ka par ka wan, haba ka sorkar India ka ai ïa ka roi ka par, ngi dei ma ngi u trai muluk u trai jaka ba dei ban ïoh jingmyntoi naduh kaba tei, naduh kaba pyntreikam bad shibun ki jingmyntoi ba ngi dei ban ïoh. Mano ba ïoh ïa kine ki kam kiba heh ba heh ha kane ka jylla ka jong ngi? 100 klur, 300 klur, 1000 klur, ïoh tang uta u Badri Rai. Ka jaitbynriew ka dei ban long ba stad, uei une u Badri Rai? U don jingïadei ïa u ba kata ka Taj? U don jingïadei ïa u ba kane ka sorkar MDA? Uba la klun ïa ki kam ki jam. Dei namar kata ngi kwah kein, haba phi ong ka roi ka par jong ka jylla Meghalaya, dei ma ngi ki trai muluk ki trai jaka kiba dei ban ïoh jingmyntoi na kata ka roi ka par. Ym dei ba ngin shu long tang ki nong supply mawthup, nong supply shyiap. Leit wad bill katno katno ruh ym ïoh. Hato ngi hun ban long kumta? Dei namar kata daw kut ki paidbah. Haba ngi kren, ngi kren da ka jingsngewthuh. Kam dei ba ngi kren khlem sngewthuh kut ki paidbah. O, la don ki seng saiñ pyrthei kiba ong ba ngim pdiang, ngim ïahap ïa ka jingkren u Bah Ardent ba haba wanrah ïa kita ki spah kan sa ïalam lane kan sa pynlong ïa kane ka jylla jong ngi ha kawei ka sngi ka jylla lane kata ka safe city lane ka safe state, ka jylla kaba ka awria. Ka kam awria, ka jlei, bad ka long ka jaka kaba suk ban wan ïaleh kita ki kam awria kumba long ïa kiwei ki jaka. Ngam donkam ban pynthait, ban pynshai thait ïa kata, namar hadien ba nga la kren bad hadien ba ki la pynpaw, la mih shibun ki jingshisha kiba pyni ba kumno la sei, la pyllait ïa ki samla, ki kynthei samla na kita ki spah kiba ngat ha ki jingïalam sha ka lynti kaba sniew. Sa kylli na kine ki nongïalam NPP, phi kiba ju pynduwai, phi kiba duwai ïa ki jingïalang lane ki program kiba pher bapher ba phi pynlong. Ngi ju i, nga ruh nga i bunsien ba ka seng NPP ka shet pynlong jingduwai bha. Phi duwai kumno? Ngi te haba ngi duwai te, lada ngim duwai, lada ngim nang ban duwai mana, hynrei ka jingduwai U Trai te nang lut. Kumno ngi duwai ka jingduwai U Trai? Ngi ong wat nym ïalam sha ka jingpynshoi bad sumar ïa ngi na kaba sniew. Kata ka dei kaba ka Voice of the People Party ka kwah, ban ym ïalam ïa ki khun samla ki jong ngi sha ka jingpynshoi, ban sumar ïa ki na kaba sniew. O, phi pynlong jingduwai. Balei phi kwah ban wanrah pat ïa kine ki jingsniew, ïa ka jingkharoi jong u drugs, ïa ka jingkharoi jong ka HIV, ïa ka AIDS kaba la shyrkhei? Balei phi kwah ban wanrah sha kiba kum kita? Hana ngi wanrah five star hotel, seven star hotel ban pynmyntoi ïa ngi, ban khring. Em. Ka ri ka jong ngi ka khlem khring ïa ki nongjngohkai pyrthei da kita ki five star hotel. Ka jinglong jong ka mariang, ka jingitynnad jong ki lum, ka jingkhuid jong ki wah, ka dei kata ka jinglong kaba khring ïa ïa ki nongshongkai pyrthei, pynban ïa kita phi pynjot noh ban pynmih bujli ïa kita ki five star hotel, da ki seven star hotel, ngim donkam ïa kaba kum kata ka roi ka par. Pynbha ïa ki surok, pynlong ïa ka ri kaba khuid kaba itynnad, pynjyngam ïa ki khlaw ki btap, pynkhuid ïa ki wah kiba bun. Ai ka jingïarap ïa ki shnong ki thaw, ki longïing longsem ba ki lah ban sdang ïa kita ki homestay, kyrshan ïa ki homestay kiba baroh baroh mynta ki la sdang. Phi wanrah ïa ki five star kaba mut ban pynduh nong ïa ki homestay. Bun kiba ong ïa nga Bah Ardent, lada ka sorkar ka ïaid ha kane ka rukom, ngi kiba buh homestay ngin ktah. Ong phi khmih lynti aïu na ka sorkar.